Ki long kpa, ki long kmie, ki samla bad ki hep bad barit. Nga pdiang sngewbha ïa phi ki nongïalam jong ka party. Naduh ki nongïalam jong ki polling unit jong ngi baroh khoit. Ïa ki komiti bapher bapher, ki nongïalam jong ka block, ki nongïalam jong ki longkmie, ki nongïalam jong ki khun samla. Ngi pdiang sngewbha ïa phi ki nongïalam jong ka district. Ba long MLA ba don burom jong ngi. Pdiang sngewbha ïa i Professor DRL Nonglait, iba long i MP candidate jong ka party jong ngi. Ngan ym da pynithuh, ngan ym da batai than. Namar u bun na ngi ngi ithuh bha ïa i Doctor Nonglait. Bad khamtam ha ka por ba in kren, in ïoh ban pynsngew lane ïathuh. Kata ngin sa ïoh ïa ka jingkren na i Sir Hamlet Dohling. Nangta ngin sa ïoh ïa ka jingkren na i Doctor Celestine Lyngdoh. Kaba khadduh ngin sa ïoh ïa ka jingkren Nonglait. Bad ngin sa ïoh ïa ka jingai khublei na u General Secretary jong ngi, Bah SK Buna. Bad kan sa, namar kata kane ka por shisien don ban ym shim ka por.